Hak bani kong do ngarap ak jing sukya ka mersim namar kini ki jing ja ngakuan pen ken mau ya gitu kilai teli ki ken hun ka bani kong ni ken hun ka ba pelong ya ki banja ka ba ni ken hun ka ba ki pet kai ya ka jing ja ka ba lai ni ken hun kim tip ka ka balaja ngan keli na dia bangin ngan keliru ik parano ngelam jong ka VPP mano na preng nakini kilai kenhun hakano ka mangi ngiha langi ha pa kenhun ka banikong ka pelong kiki banja nangi ha pa kenhun ka ba ka bangi pekai ki jingja nangi ha pa kenhun ka balai ka bangim tip ka ka balaja mangit scam bagi pai ba jong constituency ka bang mikmat lembaga 17 North Long constituency kaba kentup lang ya kini ki arteli ki MDC kawai ka Mokhar Panthor constituency bat ka baar ka 19 Jiao constituency 19 Jiao constituency ngalong ki por balit bang sim karai bangan susngap henrai pat abang perkhat abang puson kamai jingsuk ya kamai jingyo thia inga namar ke jing sisa kadon hapo jonga hadir mula perkhat mala kelatia keladem ngasmo baka penrem yang asimat nomor kadon kejingong baka jing sngap kadai kejing menjur silent is consent de lor ta kanong rim ngapai biang saktin jong blai kebapen ken mau baka don kapor yaki ki baro kapor kabangin kren bar kapor kabangin sngap tengah semua ban pen ken mau ka klemat ka bangarung ban pen snok na dia sya ka seng VPP ngong bakan no jing sngo thiang tangga kerten kalapen no lupa ya ka mensia mo jonga kata kerten jongka ka voice of the people party mana perkhat bakade ka voice of the people party le halo kini ki jing ja paro nganut banong nganut ban petisan mangadon hapo kadai ka voice of someone kaba baro upai ba unsatip ya gejing sisa baro tinrei kane ka bangile ngiwan hakmat jong phi media sapi pai ba kamut ban pensothu bakla ya phi kamut ban yalam bakla ya phi kamut ban pen kulmar jengmut ya phi nimdoni ni don bit thik gejing themu jengi kalong bakhoi kababa kabangin ya bit na ka banta sata ka thong bunyalam ban pen kladur ya gari bargajat pen riu jungi ban pen kladur ban pen scam ban pen bhapat ya ka ban kham tam ban pen wandor pat shaki ki baba bachu bakham ba shu pai ba bi ngada ba chi sokhya ka man sim ngamla ban chu sngap kumra pen pau kiru rang ba kadai ga jing sisa ba hadin manglayo ka phone call hadin mangai kendu ki brio habaya tho habaya brio bat halenti singking yang aku no mikmat kiwan hayeng ki ongen le kumno nginrai kumno kidon kini ki bang aku akan pau pi kidai ki nong kersan berhem mensiam jong prak nomor kidon ke jingkermen badai tang hau prak ngina morai ke jingkela ngamsok ke mensiam nomor kidon gong ba nginlet no ska UDP nginlet no ska kongres nginomit thebut su lani nginlet no ska nota ngasmo ba ka kamram jonga ka kamram jongi lang baro bat ka deiti bat ka jikir clear ngihap baruan sipi kong pai ba ngakuan pen ken mau bakai ka baca kai ka ba laja ka dei hapo constituency ka jonga ka banga ngadep an persya hakmat ka sisi bang ngadep ong yiki bakai ka ba pipirai nganong la ban menjur bakai ka ba persya apo ngan persya sabar namar ngan sngau le dia ada ngamle kong ta nga semua pen ken mau tu kan tin bong ba coward dies many times before that ureu khau pot wada biap bonsin shoban mat ya kejingya pasisha nan pen ken mau haki por gisnam roit haki taki profesor badan borom ngadap ong iki namar kini kiki jengket at mentala borok sistem hadin ba ngila job ya ke amalia dengan sukun ngadai ubreu biasa bat ngayai ne apa yang kata kejingele apa yang kita jekun namar ngaken mau bit iya ki pai ba
ki bale jit nga klem pen ketram ki ba jit nga om nang tak jeng mentoy jo ki simet kan no ki ba yit bathoy ki ban chabar constituency baron ka vote ki ba don ka jeng it ke jenget ke jeng shania par ka jeng kermen hanga kum no mi khmat kum no wan shet ka lai ki kawan ka jeng tenra nga habang athia ngade mam don jaka ka kentin kawan na shendet ka bong mame lada metip yu jing shisha bat me skap yu jing shisha men bam yu jing perem de mat kadao ngasngo bangadi ban wan shapi kung pai ba kamut bakani ka bangin wan bai thu ipi bangni isi ba arden dan isi ya ka VPP em kumangala ong yepi bakidi ki parlok ru umdei bangin mi no na upra nginomi no upra namar upra ingit umdei ujong no upra udei jogi pai ba stang de pai ba ki be ingi kata ngin haban mi ndai nginom priang pat da komai pat ngako an pen pau pi ya kani nama supia pra kaman siam de mat kada pen ken mau ya ka jingja hapo constituency ki jonga ngalaya de ka constitution ndai nga ong yaki ngam sim persya ya kini ki candidate ka ba pi jit wala da ngim don benta hakata ka jing bakla ha jing jit ke jong pi ha ka jing decide ke jong pi Henry ngin siam lang ya kata ke jing bakla ke jong pi ban pen bah par ke jat pen rio Henry i Dr. Batskem bodon burom i pen sutu bakla pai ba nei piu ada kabor ngadon hang ni ba ngakren menta ka pai ba lamba ka video with my responsibility and authority ban pen sai Henry ngadon ke jing perkhat atau kopor next day ka bai i Dr. Batskem da burom ila kren pop media pen sutu bakla pai ba ngadon tangkawi kawangan bu khamat jungi step down naga jinglong member jongka state election committee lani panma namar ke jing pen sutu bakla ke jongpi ong banga kham puli constitution ngam dong kapan puli constitution ngaklam bakla na constitution mapi bathau constitution but mapi bapen ken pat the constitution correct ngako ban kren daga basai ong bawa del bot u kham puli constitution uyai light na constitution lada dongkam ki jing pendongkam jing dongkam penbaha la penonra in the form of amendment kadai Dr. Batskem nokam penikai schoolinga ngalalong no mikmat khat news nem ngako ban kren pi dak basai bade mapi bo pen Kenya constitution ya kai ga basuit pi ya kai ga pen biang pi ka biang ya ka bade kiwei kam dei ya ka bade kiwei di ko bakla ka bade ki jong pi ka dei bade ro ngako ban pau lembaga article 5 rules 3 sub rule 3 kene ka kran shai hagawide kumno ban hagawide bat ki candidate ki bangide ban pha lembaga circle nani de ban pha lembaga constituency nila de banle la jong kamram ngakhlem bypass ngakhlem penken le piong bat hanaba ngala bakla na constitution kene ko ongumno the circle shall forward names of all the candidates to the district election committee, and the election committee of the district shall forward all the names of such candidates with its recommendation to the state election committee. Kamdai ta constituency committee ko recommend yakini ki candidate na po ka 19 Jaw constituency but ka 18 Penthor Mokhar constituency. Mga rukum emali ngala recommend on top of that alor jog recommendation jonga constituency committee ngala recommend rumah but kijing recommend jonga kalau basai mga akjing start jong ka election jong state election committee jong ka CEC banjit ya ki brio ki kensa item but ki badai tam lega ba small pula pa ba 4 juta kot ya pokok partai hapo ki election hakinu ki election laneno ko party 4 juta kot bawa apply na po jayaw and declare pat na po Mokhar kadai tanah kadaw finla bapin jubab ya kata kajin kali jonga ba ka procedure jonga party kabayo brio bangi recommend na po jayaw pi declare po Mokhar pi persang ban hit around the bush